ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kumshibenta jonga jing lake mi yagi len jonga snat pulit Central Reserve Police Force. Uhe pulit Dr. Sujoy Lal Thausen IPS ula 1 hanong ba shilong haga arpo tarik unailor arhajar arpulai haga ba ula lek ban Ïakynduh yau Myntri Rangbah ka Jylla Konrad ke sangma. Haga jing Ïakynduh bat Myntri Rangbah Director General jonga CRPF ula banjur halor ka jing trekam jongi pulit CRPF banwanra ya ka jing syongsuk syongsngan hapo ka Jylla. Dr. Thausen ula ai ka jing kublai kerpang ru ya ka sorkar Jylla ka bala ai ngubha ya ka jaka banbu ya ka battalion headquarter hangni. Kat bana kaliang jong Myntri Rangbah pat ula ai ka jing yero ya ka ne ka snat pulit.